The practical training and internship provided by MCAM allow me to gain real-world experience and network with industry professionals. MOCAM gave me the platform to explore my passion for hospitality and equipped me well with the skills and knowledge needed to excel in the industry. MOCAM has a cloud kitchen where we can learn and earn at the same time. Now I feel confident and well prepared to take any challenges in the hospitality industry. Join our MOCAM family and unlock a world of opportunities in the hospitality industry. Ayo te kaduna ba namar ba kawai ki priyo ki Tieng tamba dia tingi dia be lokal na do beng la yo jimbet nei di situ sui Kini ki khindiat sngi kilong ki basing et shisha hakari khasi bro kawe. Hakaway kaliang la sya khang bam do masi, but hakaway kaliang pan la khang ban bam ka Dohkha. Kani kakta shibun ye ki yo ki hat Shillong, but shaway ki yo ki hat ru. Ka Don Bosco Media Network haka khat artrik ujeliu arjar arpulai, kalalit swat katu kat nitli kidukan, but lalap badon kidukan ki bakhang kerdep, but don kidukan ki bapli. Wat lada ki pli ru ki don khindiat e ki Dohkha. Habaya kren bat ka Presiden ki Nongdie Dohkha hayo lain kra ka kongsi jaran kalai thu baka yo di Dohkha kalahir baha hakini kisngi namar bun ki pai ba nong shong shnong ka jela ki don ka jingting ban bam Dohkha namar baka food safety kalapin bana baki Dohkha bawan ra na Andhra Pradesh ki don dawai formalin bat lakhang ki Nongdie Dohkha bandi ki Dohkha balawan ra na Andhra. Ka kongsi jaran kala kentu pat ikipat ba amdei ban Tieng ban bam Dohkha namar kini ki Dohkha badi minta ki ki Dohkha ki Khhuid ki bawan ra na Assam ki bam don dawai formalin. ayo te kaduna ba namar ba kawai ki priyo ki Tieng tamba dia tingi dia be lokal na do beng la yo jimbet nei di situ sui tingi dia be lokal te kilong ki priyo ki ba tuna ka jingyo ti kemla kan nama kala poi be kum tu lai san pho south spa chikilo ka ika khaba lokal nge kadan ki jai ta menta pat de long kala kham tam ki ken ka dor lian ya ka ba menchua ni de south spa south san pho ka khaba mantang la hapan ye de san spa ika kha andra pat de long aspa pho asau pho la yo long ki pat ba ro ki la lut tamba ka bam long bat kum ta ban bam te long ni la hab ya sangi ken ye de be tan ki ni kha lokal kita hi tambangin lem ngin ban si am ni hab yaisha ye di la kadir kadi malum malakat bangi yo amanta ban ni shong yin te long ngirang yo lat ban di ni kha sam pan ni shong do yap kayo te kala hiar ba shibu nani na pojla te ngin pot yo ra do mantaro ani ka Dohkha bangi yo ngi de bedang na sam kha lokal nang ni pot yo re ngla trai ban kontak po fisheries ru te yong yang tharai bun ba kilaya di hapo shnong la jong te menta namar ba long kala kajing dawa hapo shnong kala don ken ti bun ki di hapo shnong te iden iwe ar banga yo kontak biang ti yong tharai ha kan ni ga si hado si balang e tharai yong tong ya ta ka Dohkha tang ba mtip nyo hado kan no kilu ken kani ka kha asam la ban pendap kabun ba na po asam ken hado mentang in kabun bang tip na su kia tong bun kum ni yo tang hapdeng kata ka san si yo kalut no ru ngam tip re nai hado menta te long kidang tong be sha ka poi be sikit ken tamba kayo pa kambam la na di te bun ba long kia khang ken bun mam pat wan rung ti kidang ya Tieng kin nong manya bam Dohkha re ngapen sluri ki pat ba bang la ya di be tang da ka kha lokal kin long shngang kin ban bam kam don e kan ni kha lokal ye na po yo do le ki don ki rang ba ki bala ki le hi ki ali thi na po asam ye mangi ki thai blu ti ni mela ni shu up be kat ba pha ma unang thi ken namar kan ni ki de bi ki kha ba ki ri hi be ma ki te ha po wa be ba ha po pung be ken no ki de ki tan ki tai ken ki Dohkha ba ni ayu ni da ong ye u sha bon phai ka Dohkha shne ba wat phai ki Dohkha ba kum ni kum tai pha be tan ki kha lokal ba ngi long ban di ban ri Dohkha ni de ban penshler be ki briung jongi long bakin ri ken ye ki kini ki Dohkha long ki bala te ban kum kini ki khabau kini ki pamphlet sao long ki bala ban em shani ki khabam ka ba ki la ban em long kum ha po bhoi ken ta ki
bon ha ba kile ai kini ka ngila asuk ken mangi urung em nong kam man at na ki priyo no siapa komentar ngila abe na ki kharasam tingi yo be kini ki Dohkha kilong sijat be khabau ki komplet sao khabam plang khabam kaba khamiriga kini ki Dohkha ki ba im shani ha po bhoi long ki im ken de kiri